Pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh sha kane ka jingshakri ha ka kyrteng u Jisu Khrist. Bad ïa phi ruh lehse kiba sngap ha kane ka por, pdiang sngewbha ïa phi ruh ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Te dei tang ngin ïa peit ha kane ka por kumno ba ka la don ka jingkhawai ha Eden. U Blei bad kita ki arngut, u Adam bad ka Im. Ka don ka jingkhawai ïa kaba U Blei u la ong ïa u Adam bad ïa ka Im, na u dieng baroh na kane ka kper phi lah ban bam. Kaba kynthup ruh ïa u dieng jong ka jingim. Phi lah ban bam na kine ki dieng baroh, hynrei lait noh tang na u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew phim dei ban bam. Kaba mut hi naduh mynnyngkong U Blei u la buh ïa kita ki dieng bad ïa uta u dieng jong ka jingim, ïa kaba u briew un ïoh ban bam na kita ki dieng ïa kaba U Blei u la buh. Nga ngeit u Adam u la bam ruh na u dieng jong ka jingim bad u la ïoh ïa ka jingim. Bad dei hangta ba la buh ïa u ruh ban im bymjukut, namar ba u bam ruh na uta u dieng jong ka jingim. To ngin pule ha kane ka por, ngin pule na ka Genesis lynnong ba 2. Kane ka dkhot kaba 16, U Trai u ong kumne: Ba U Trai ba U Blei u la hukum ïa uta u briew, u da ong, na u dieng baroh ha ka kper da kaba bam me lah ban bam ei. Da kaba bam me lah ban bam ei. Hynrei na u dieng ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew men ym ïoh bam na u, naba ha kata ka sngi kaba me bam na u, da kaba ïap men ïap shisha. Balei ba U Blei u ong bym long ban bam na u dieng ïa ka jingtip shaphang kaba bha bad kaba sniew? Namar shuwa ïa kata kim ithuh ïa ka jingbha, kim ithuh ïa ka jingsniew. Ki ithuh beit tang ïa U Blei uba long uba bha. Lada bam ïa une u dieng, kin ithuh ïa ka jingbha ka jong ki. Kin sngew beit ba ki bha ma ki. Hynrei shuwa ïa kata ki i beit tang ïa U Blei, ba U Blei u long babha. Bad kata ka dei ka standard. Lada uno uno u briew u ong nga long babha, ka mut u hap ban long kum U Blei. Amen. Lada u briew u ong nga long uba hok, u hap ban long kum U Blei. Lada u ong nga long uba bha, ka mut u hap ban long kum U Blei. Ym don da kawei pat kaba kham duna ïa kata. Ban ong babha ka mut u dei beit ban long kum U Blei. Te shuwa ïa kata em, ki tip beit tang ïa kane kawei, ba dei tang U Blei uba bha. Bad kim tip ei ei ruh em ïa ka jingsniew. Ki don hangta ki ïa khawai bad U Blei. Ki ïa bam na une u dieng jong ka jingim, bad ki ïa bam na kine ki soh baroh kiba don ha kata ka kper. U Blei u khlem khang ïa ki. Bad ki ïa khawai. Ki ïoh ïa ka jingim, ki ïoh ïa ka jingkmen, ki ïoh ïa ka jingsuk, ki ïoh ïa ka jinglaitluid, ki ïoh ïa kata ka jingpynthymmai man la ka sngi, ki ïoh bor ba kin shakri ïa U Blei. Hynrei ha ka sngi ba ki bam na u dieng ïa ka jingtip ïa kaba bha kaba sniew, ki sngew, o nga nga bha. Ki tip ruh ïa kaba sniew. Dei hangta la pyndkut ïa ka jingïadei. Kane ka dei kawei phi hap ban sngewthuh. Uno uno u briew uba ong nga bha, uno uno u briew u ong nga uba hok, la pyndkut ïa u na ka jingïadei bad U Blei. Namar ym don uba bha, ym don uba hok, tang U Blei. Amen. Amen. Genesis ba 3, phin peit ïa kane ka dkhot kaba 22. U Trai ba U Blei u la ong ruh, ha khmih uta u briew u la wan long kum uwei na ngi hi, kat ban tip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Te mynta ba ïoh ba un kner ïa ka kti, ba un shim na uta u dieng ka jingim ban bam bad ban im junom de. Namar kata U Trai uba U Blei u la beh noh ïa u na kata ka kper ïa ka ban rep ha ka khyndew na kaba la shim ïa u. Kumta keiñ u la beh noh ïa uta u briew ba u la buh ïa ki kherub shaphang mihngi ka kper Eden, bad ïa kaba kum ka waitlam baphyrnai kaba la khih talang baroh sawdong ïa kaban sumar ïa ka lynti sha uta u dieng ka jingim. Haba u briew u la tip ïa kaba bha, u sngew beit kumba ma u u bha, u ïohi ïa ka jingbha ka jong u, u ong nga nga long uba bha, u tip ruh wat ïa kaba sniew mynta, te dei hangta U Blei u buh noh ïa uta u kherub. Ba u briew um lah shuh ban bam na uta u dieng jong ka jingim. Ïoh ba ïakhleh lang ka pop bad ka jingim, te uta u briew te kaba mut un im bymjukut hadujok. Te dei hangta U Blei u kah ïa u. Te dei hangta u khlem ïoh ban bam ïa kata. Un im sah bad ha ka pop, um lah shuh ban pynim. Un im beit hadujok bymjukut. U Blei u la don lypa ïa ka plan. Te dei hangta hadien jong kata, U Blei u introduce biang ïa ka jingkhawai. U Adam bad ka Im ki la fail, hynrei U Blei u long uba ïaineh. U Blei hi u sah U Blei, U Blei u sah hi uba bha. Hadien hangta u introduce biang lane u pynithuh biang ïa kata ka jingkhawai, ka dei hadien ba ki khun Israel ki la long mraw ha ka kti ka jong u Pharaoh. Bad kim lah ban lait shuh nangta namar ba la khum la teh ïa ki. Bad ki dei tang ki mraw, bad kim lah ban kyang lane ban pyntip lane ban ïaleh, ban protest lane ban ïaleh pyrshah ïa u Pharaoh bad ïa ka hima ka jong u. Ki hap ban hun la ka hun. Wat hapoh ka don tang ka jingthnum, ka don ka jinglynga, ka don ka jingpisa, ka jingshah ban beiñ, ki hap ban sngap la ka sngap, ki hap ban shah la ka shah. U Blei u wanrah ïa ka jingkhawai. Ha kaba kum kata, ba kata ka jingkhawai ka long lyngba u langbrot. Exodus lynnong kaba 12 ka ïathuh ba U Blei u introduce, u wanrah ïa uta u langbrot, ba la ong ban pynïap ïa uta u langbrot ha u bnai uba nyngkong ha ka sngi kaba 10, bad ban ri uta u langbrot saw sngi. Naduh ka sngi kaba 10 hap ri uta u langbrot haduh ka sngi kaba 14. Bad ha kata ka sngi kaba 14 jong uta u bnai ba nyngkong ki hap ban pynïap ïa uta u langbrot, ba une u langbrot u hap ban long uba janai. Ba u dei ban long ruh uba la dap shisnem. Ki hap ban pynïap, ban da la pynïap ïa uta u langbrot, ki hap ban syang ïa uta u langbrot ha ka ding. Ki hap ban pynïap ruh ha ka por janmiet, ha ka jingïadon lang u paidlang Israel baroh. Bad ki hap ban ïa bam ha kata ka miet ïa ka doh syang, ïa u kpu ba khlem thiat, bad ki hap ban bam ruh ïa u jhur kthang. U introduce biang U Blei ïa ka miej, ïa kaba kin bam, bad haba ki leh ïa kane, ki ïoh ïa ka jingpyllait na ka kti ka jong u Pharaoh. Hadien nangta, ki Israel, wat lada ki la leh ïa kata, U Blei u la jied ïa ki ban long kata ka hima lyngdoh, ka jaitbynriew ba kyntang ha U Blei. Te ngin pule kane ka por, U Blei u la jied ïa ki Israel hadien nangta. Ngin pule na Exodus, kane lynnong kaba 19. Ka dkhot ba 6 ka ong kumne: Phin long ruh ha nga ka hima lyngdoh bad ka jaitbynriew ba kyntang. Kine ki ktien ïa kaba men kren ha ki khun Israel. U Blei u la jied ïa ki Israel ba kin long ka hima lyngdoh bad ka jaitbynriew ba kyntang, u ïateh jutang bad ki. Bad haba ki bam ïa kine ki jingkhawai, ym tang ïa kata ka niam ka jinglait, hynrei ki don haduh hynñiew tylli ki niam ïa kaba ki hap ban pyndep na u snem sha u snem. Ka niam jong ka jinglait, u kpu ba khlem thiat, ki soh nyngkong, ki jingkhawai jong ki taïew, ka jingkhawai jong ki turoi, ki jingkhawai jong ka jingpynïasuk, ka jingkhawai jong ki ïing trep, hynñiew tylli ki jingkhawai na u snem sha u snem ki hap ban leh, bad ba haba ki leh ïa kane, ka pynkynmaw ïa kaei kaba U Blei u la leh ïa ki. Haba ki leh ïa kane, ki wan ha ka jingïaroh, ki wan ha kata ka jingainguh, ka jingkynmaw, bad kumjuh ruh sha ka jingkylla kaba mut. U Blei u wanrah ïa kane ka jingkhawai. Ba haba ki wan sha ka jingkhawai, ki wan da ka jingïaroh. Lada kane ka sngi ruh ngi wan sha kane ka jaka, Ngin wan da ka jingïaroh. Amen. Ngin wan da ka jingïaroh, ngin wan ruh da ka jingainguh. Ngin wan ruh da ka jingkynmaw. Namar U Jisu u ong, to kynmaw. Kynmaw ïa nga haba phi leh ïa kane. Bad ngin wan ruh da ka dohnud kaba kylla ba mut shisha. Ki Israel ki wan bad ki leh ïa kata na u snem sha u snem, bad hadien nangta kaei kaba jia? Ki Israel ki phai dien na U Blei. Phi, U Blei em, haba u phah ïa ki Israel ban leh ïa kane ka jingkhawai, ym dei tang ban shu leh da kaba leh shabar, ban shu ïa rwai, ban mane, ban ïaroh, ban kylla kaba mut lane ba ngin kynmaw ïa U Blei, hynrei u kwah ruh ba kin da mad ïa kata. Te dei hangta u kwah ba ki Israel kin da mad, te dei hangta ki hap ban mad, ki hap ban bam ïa kata ka jingbam. Ym dei ban shu peit, hynrei ban mad. Bad ym tang ban mad, hynrei ka don ka jingkhawai jong ka jingsawa, ka jingkhawai jong ka jingshad, ka jingmane, ka jingput ïa ki turoi. Kaba mut ka jingïohsngew ruh, ban mad, ban ïohsngew. Bad ym tang kata, hynrei ka jingsma ruh, kata ka jingsma iwbih, ki hap ban wanrah na ka por sha ka por ha U Trai, ba ka khmut jong ki kan sma, bad ba U Blei ruh un ïohsngew ïa kata ka jingsma. Bad ym tang kata, hynrei kata ka touch ruh ka hap ban don, ki hap ban ktah, ki hap ban shim da ki kti ïa uta ki jhur kthang, ïa uta ka doh syang, ïa uta u kpu ba khlem thiat, ki hap ban ktah ïa kata, bad ki hap ban bam ïa kata, bad ki da ïohi ruh. Ki hap ban da ïohi ruh ba ha kata kaba ki leh, ki ïohi ka kambah ka jong U Blei. U Blei um dei tang ba u shu ong ïa ki ban leh, hynrei haba ki leh, ki hap ban ïohi, ki hap ban ïohsngew, ki hap ban sma, ki hap ban bam, ki hap ban ktah. Hynrei ki Israel, suki pa suki, wat hapdeng jong kata ka jingleh niam ka jong ki, ki phai dien ruh na U Blei. Haba ngi peit ka ktien ka jong U Blei, ngi i na Ki Ar Syiem, kane ka lynnong kaba 21 ter ter, ngi i ïa une u syiem Manasseh. Ngan pule kane ka por, na dkhot ba nyngkong ter ter, ka ong kumne. U Manasseh u la long 12 snem ka rta mynba u la sdang ban synshar, bad u la synshar 55 snem ha Jerusalem. Bad ka kyrteng ka kmie jong u ka long Hepsiba. Bad u la leh ïa kaba sniew ha khmat U Trai, katkum ka jingijli kita ki Jentil, kiba U Trai u la beh noh ha khmat ki khun Israel. Naba u la tei pat ïa ki jaka ba jrong kiba u Hesekiah u kpa jong u u la pynduh. Ba u la pynïeng ïa ki duwan jong ki Baal bad pynlong ïa ki Asherah kumba u leh u Ahab u syiem Israel. Bad u la mane ïa u paidbah bneng baroh bad u la shakri ïa ki. Bad u la tei ruh ïa ka duwan ha ïing U Blei shaphang kaba U Trai u la ong, Jerusalem ngan buh ïa ka kyrteng. Ba u la tei ka duwan ïa u paidbah bneng baroh ha ki artylli ki phyllaw ki ïing jong U Trai, ba u la pynïaid ïa la u khun lyngba ka ding. U la khan ïa ki por, ba u la kren byrtong, bad u la leit sha kita kiba kren blei bad kita kiba la kren byrtong. U la leh ïa kaba sniew shikatdei ha khmat U Trai ban pankwah ïa u ban bitar. Ba u la pynïeng ruh ïa ka dur blei thaw ka Asherah, ba u la thaw ha kata ka ïing shaphang kaba U Trai u la ong ha u David bad u Solomon u khun jong u, ha kane ka ïing bad ha Jerusalem, ïa kaba nga la jied na ki jait Israel baroh, ngan buh ïa la ka kyrteng ha la ka rta. U Blei u la pynkyntang, hynrei u Manasseh u la pynjakhlia ïa kata ka jinglong kyntang. U hi u la pynkheiñ noh ïa ka jutang Blei, ïa ka jutang kaba U Blei u ïateh bad ki khun Israel. Bad haba ki Israel ki leh ïa kane, kaei kaba jia? Haba ki pynkheiñ ïa ka jutang, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ki pynjot hi ïa lade, ki poi sha kata ka jingshah tan mraw, bad ki poi sha ka jingïap. Bad U Blei, haba u ïohi kane, u pynkynmaw biang ïa ki shaphang kita ki covenant meals, lane kita ka jingkhawai ïa kaba u la ïateh bad ki Israel. U pynkynmaw biang ïa ki lyngba ki prophet ki jong u. U Isaïah u kren kumne, lada ngi pule ha kane ka por, na u Isaïah ka lynnong kaba nyngkong, kane ka dkhot kaba 3, u prophet Isaïah u ong kumne: U masi dap u ithuh ïa la u kynrad, Bad u kada ïa ka jingïoid U Trai, hynrei u Israel um ithuh. U paidlang jong nga um ju pyrkhat. U Israel u la klet noh ïa U Trai bad ïa kata ka jingïoid, ka jaka bam, lane kata ka miej kaba U Blei u la ïateh bad ki. Ki la klet noh. Ki la klet ïa kata ka jutang, ki la klet ïa kata kaba U Blei u la ïateh bad ki, ki la klet ïa ka jingïoid, ïa ka jaka bam ka jong ki, ïa kaba la ïakut bad ki ban ïa bam bad ba kin im. Kper Eden U Blei u la khot ïa ki ban bam, ki la pynkheiñ. Hadien ba U Blei u la khot ïa ki Israel ban bam na kata ka niam jinglait, hadien nangta ruh ki la pynkheiñ. Bad u Isaïah u kren ïa kata ba ka kada ka tip ïa la ka jong ka jingïoid. Ka tip ïa ka jingïoid U Trai. Hynrei u Israel um ithuh shuh ïa kata ka jaka bam. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kane ka dkhot kaba 5 ter ter, ka ong ne: Na ka balei ban shoh shuh shuh ïa phi la nang kham ïaleh pyrshah? Ka khlieh ka la pang baroh bad ka dohnud ka sngewluid baroh. Naduh ka slajat wat haduh ka khlieh ym don jingshait ha ka. Tang ka jingmong bad ka jingjngem snam bad ki thymmei ba mih ksuid, ki bym pat bthei bad ym shym la spaiñ bad ym shym la pynjem ïa ki da ka umphniang. Ngi i ba ki Israel namar ka pop ka jong ki la pynmong ym tang ïa kata ka doh, wat ïa kata kaba kynja mynsiem ka jong ki. Ka la mong hapoh namar ka pop kaba ki leh pyrshah ïa U Blei. U Blei u i ïa kata. Kane ka dkhot ba 11 ka ong: Ïa kaban lei kiba bun ki jingkñia jong phi ïa nga, ong U Trai. Nga la ngiah ïa ki jingainguh thang, ki langbrot shynrang bad ki khleiñ ki jingri ba sngaid. Bad ngam shym la sngewbha ka snam masi dap lane ki khun langbrot lane ki langsohmoh. U Trai u ong, kam biang shuh tang da kita ki jingri kiba sngaid, da ki langsohmoh, lane da ka khleiñ jong kita ki jingri ba sngaid. Na ka snam masi dap lane jong u langbrot lane u langsohmoh, kam biang shuh, u ong U Trai. Na ngi pule ter ter hangne haduh dkhot ba 14 ka ong: Haba phi la wan paw ha khmat jong nga, uei uba la pan ïa kane na ka kti jong phi ban ïuh ha ki phyllaw jong nga? Wat wanlam shuh ïa ki jingai bathala, ki jingïuhbih thang, la ka long ka ijli ha nga, ïa u nai thymmai bad ka Sabaton kaba khot jingïaseng. Ngam lah shah ïa ka jingbymhok bad ka jingïaseng ba kyntang. Ïa ki nai thymmai jong phi bad ki jingkhawai niam ba la buh jong phi, ka mynsiem jong nga ka isih, ka long ka jingshitom ïa nga, nga la thait ban shah ïa ki. U Blei u ong, haba phi la leh pop ïa nga, haba phi la pynkheiñ ïa kata ka jutang, kam myntoi ïa nga ba phin wan ïa bam bad nga. Phi wan te phi wan, hynrei phi la pynkheiñ lut kita baroh, kam myntoi shuh. U Blei u ong, kata kaba rim ruh kam myntoi shuh. Haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei ngi i hangne ba U Blei ha ka por kaba kum kane, lah ban ong ha kata ka saw ka sien, ha kata ka jingsngewsih jong ka mynsiem, ha kaba U Blei u kren ïa ki Israel, u ong kam myntoi shuh ïa ki jingkñia. Te ki ong, ngin leh sa kaei pat Trai ban pynhun ïa me? Sa da kaei pat, lada kine ki jingkñia ba sngaid, lada kine ki snam jong ki langbrot, lada ngi wanrah da kine ki jingainguh thang ha khmat jong me, lada kam myntoi, ngin leh da kaei pat Trai, namar ba ngi la pynsngewsih ïa me? U Blei u sei ïa ki prophet ha kata ka por. U sei ïa u Isaiah, u sei kum ïa u Jeremiah. Ba hapdeng jong kata ka failure, hapdeng jong ka jingbakla jong u Israel, U Blei u ong, ngan restore biang ïa ka covenant. Ngan pynïeng biang, ngan thaw biang ïa ka jutang bad u Israel. Bad dei hangta u prophet Isaiah u la dep kren ïa ka jinglong jong ki Israel, u Jeremiah hangne pat u ong, Jeremiah 31:31, to ngin ïa pule kane ka por, u ong kumno. U Blei u kren lyngba une u shakri jong u. U ong kumne: Ha khmih, ki sngi kin poi, u ong U Trai, ba ngan thaw ïa ka jutang bathymmai bad ka ïing Israel bad ka ïing Judah ruh. Ym kumba kata ka jutang kaba nga la thaw bad ki kpa jong ki, ki sngi ba nga la btin ïa ki ban wanlam ïa ki na ka ri Ijipt, ïa ka jutang jong nga ki la pynkheiñ la nga la long u tnga ïa ki, u ong U Trai. Hynrei kane ka long ka jutang ba ngan thaw bad ka ïing Israel hadien ki sngi, u ong U Trai, ba ngan buh ïa ka hukum jong nga ha ka bynta shapoh jong ki, ba ngan thoh ïa ka ha ka dohnud jong ki, bad ngan long U Blei jong ki, ba ki kin long ki briew jong nga. Bad kin ym hikai shuh uwei uwei ïa la u para marjan bad uwei uwei ïa la u para da kaba ong, to tip ïa U Trai, namar ki baroh kin sa ithuh ïa nga. Naba naduh uba poh tam haduh uba khraw tam na ki, ong U Trai. Namar ngan map ïa ka jingbymhok jong ki, ba ngan ym kynmaw shuh ïa ki pop jong ki. Ngi i ba U Blei u kren ïa kata, bad kane ka theme, lane kane ka jingkren, lane kane ka jingong ka jong U Blei, ka bteng kumta wat haduh ka Testament kaba thymmai. U ong, ngan buh ïa ka jutang, ngan wanrah ïa ka jutang kaba thymmai. Bad dei hangta, haba ngi peit ha ka Testament kaba thymmai, ngi i ba U Blei u la dep ïathuh lypa mo ïa kata kaba un sa leh lyngba u prophet Isaiah biang. Ba u Isaiah u ïathuh ïa kaei kaba U Blei un sa leh lyngba u khun jong u. To ngin pule kane ka por na ka kitab Isaiah ka lynnong kaba 25. Ba U Blei u khot ïa ki Israel, ka dkhot kaba 6 ka ong kumne, 25 dkhot ba 6 ka ong: Te ha une u lum U Trai ki paid un pynlong ka jingkhawai ha ki paidlang baroh da kiei kiei kiba sngaid, ka jingkhawai waiñ ba la buh slem da kiei kiei kiba sngaid, kiba dap da ka khliñ shyieng bad da ka waiñ ba la buh slem ba la pynkhuid bha. Te un pynjot ha une u lum ïa ka jingtap khmat ba la tap baroh ki kynja bynriew baroh, bad ka jingtap ba la phriang halor ki jaitbynriew baroh. U la nguid tylli ïa ka jingïap junom. Te U Trai U Blei un ñiad noh ïa ki ummat na ki khmat baroh, bad na ka jingkren beiñ u paidlang un shim noh na ka khyndew baroh, namar U Trai u la kren ha ka. Te un ong ha kata ka sngi ha khmih, une u long U Blei jong ngi. Ngi la khmih lynti ïa u, te un pynim ïa ngi. Une u long U Trai. Ngi la khmih lynti ïa u, ngin sngewbha bad shad kmen ha ka jingpynim jong u. U Isaiah u la dep ïathuh lypa shaphang uta u lum, ïa kaba U Blei u khot ïa u paidlang jong u sha ka jingkhawai. Ba uta u lum u kren ïa u lum Golgotha. Uta u lum u kren ïa uta u lum ïa kaba un sdien ïa u khun jong u ban long ka jingkhawai na ka bynta ki Israel, na ka bynta ka jaitbynriew bad na bynta ka pyrthei bad u bynriew baroh, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta U Trai u la dep pyni lypa ïa ki Israel lyngba une u prophet jong u, u Isaiah. Bad u ong ha une u lum U Trai ki paid un pynlong ka jingkhawai ha ki paidlang baroh. U pynkhreh ruh hangne ïa ka waiñ. Bad u ong hangne un pynjot noh ha une u lum ïa ka jingtap khmat ba la tap halor ki kynja bynriew baroh, bad ïa kata ka jingtap ba la phriang halor ki jaitbynriew baroh. Ki bynriew jong ka pyrthei, ka ktien ka jong U Blei ka kren ba dei u Soitan uba pynmatlah ïa ki ba kin ym ïohi ïa U Blei, ba kin ym tip ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ba kin tip beit tang ïa kata kaba bha bad ïa kaba sniew. Ki sngew ïa lade ba ki bha, ba ki sngewbang ban leh ïa kaba sniew, namar ba ki la bam na uta u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew, ki la klet ïa U Blei ba u long babha. Te dei hangta U Trai u ong, un sa loit noh ïa kita ki jingkah khmat. Ynda haba ki poi ha uta u lum bad ïa kaba ngan ai ïa kata ka jingkhawai, ban loit noh ïa kata ka jingkah khmat. Ngi i ïa kata ruh ba ki don ki synran jong U Jisu, ïa kaba ynda haba la sah narphna ïa U Jisu, ba ynda haba U Jisu u la mih noh na ka jingtep, arngut kita ki synran ki ïaid ha kata ka lynti sha Emmaus, bad haba ki ïaid la kah ïa ka khmat ka jong ki. Ki ïaid baroh shi sngi bad U Trai, hynrei la kah ïa ka khmat ka jong ki, ïa kaba kim ithuh ïa U Jisu. Tad haduh ba la kdiah ïa uta u kpu. La pliwang ïa ka khmat ka jong ki, bad ki la ithuh u pleng une u Trai. Kata ka kren ba ynda haba la pynkheiñ ïa U Jisu, ynda haba la sdien ïa u, ynda haba u aiti noh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ki khun jong ka pyrthei, ki khun ki jong U Blei. Un plie noh wang ïa ka khmat jong ki briew. ba kin ïohi bym dei shuh ma ki kiba hok ha khmat jong U Blei. Hynrei kata ka jingshah ka jong U Khun U Blei ha ka diengphna ka pynlong hok ïa ki. Amen. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka kren ba la plie noh wang ïa ka khmat ban ithuh ba pleng ma ki kim dei kiba bha. Kim dei kiba bha. Bun sien haba tap kane ka jingtap khmat, bun ki briew pyrthei ki ong nga babha, ngam ju tuh, ngam ju klim, ngam ju sakhi lamler, ngam ju thok, ngam ju shukor, ju leh kano kano kaba sniew, nga dei uba bha. Hynrei ynda haba ki ïohi ïa ka diengphna ka jong U Trai, ynda haba ki ïohi ïa kata, ynda haba la kdiah ïa uta u kpu, ba la kdiah ïa U Jisu Khrist, ki ym don jingbha pleng lait na kata ka jingbha ka jong U Blei. Ym don uba bha lait tang U Blei. Namar ym don uwei ruh uba lah ban aiti ïa la u jong u paralok. Lada u bha kano kano ruh, hynrei ban ïap na u jong u paralok uba bha ruh te, ym don ba lah ban ai. Namar ym don uba bha ban bha haduh katta ban aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta kiwei pat. Tang U Blei uba bha. Nga ju ong bha ïa kata mo. Lada pang tang ban ai snam ruh teng teng dang kham salia de. Trai ngi dei kiba bha. Shu buh lada pang khlai leh ong ai noh to khlai jong phi pyndait noh ha nga. Nud. Ngi ong to ong ba bha. Shano bha? Ngi dei hi kiba sniew. Ne ïap noh ma phi ka jaka jong nga phi nud. Te ka mut ym don uba bha. Ym don. Dei tang U Blei uba bha. Ngi kren ha kine ki sngi ong ba wan utu u samla riewspah u ong, ko nonghikai babha. U Jisu u ong ym don babha, tang U Blei babha. Ba uta U Blei dei ma nga hi, namar dei ma nga uban aiti ïa ka jingim na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Amen. Bad haba kin ïohi ïa U Jisu, kin tip ba dei tang u babha, bad baroh ki dei ki nongpop. Bad baroh ki dei kiba duna suda. Bad baroh ki tip ïa kaba sniew. Ma ka long kaba sniew ban ong ïa lade ruh ma nga hok khlem U Jisu Khrist. U Jisu u pyndep ïa kane ka jingïathuhlypa ïa kaba la ïathuh da u Isaïah. Ka dkhot kaba 8, me 25, ka dkhot ba 8 ka ong, u la nguid tylli ïa ka jingïap junom. Te U Trai U Blei un ïaid ïa ki ummat na ki khmat baroh. Namar ba U Jisu u ïap ban pynïap ïa ka jingïap. Te ki khmat kiba jah ummat baroh kin rkhie. Amen. Kin kmen. Namar lada ym don ma u babha ban shah na ka bynta jong ngi kiba duna, te ka mut ngin shu ïam sah beit haduh jok. Hynrei namar ka jingshah ka jong u, ki jingjah ummat baroh kin kylla long sha ka jingrkhie. Amen. Te dei hangta kane ka sngi ngi wan ha kane ka jaka ym namar ba ngi sngewsih. Hynrei ngi wan namar ba ngi sngewnguh palat ïa U Blei. Amen. Ngi wan ban ïaroh ïa u. Ngi wan ban pynkhraw ïa u. Ngi wan ban mane ïa u. Ba ngi wan ruh ban kynmaw ïa kaei kaba u la leh na ka bynta jong ngi. Ba ngin kynmaw ïa U Jisu Khrist. Amen. Ïa ka jingshah ka jong u, ïa kaei kaba u la leh na ka bynta jong ngi. Te dei haba ngi kynmaw ïa kaei kaba U Trai u leh na ka bynta jong ngi, ngin long ki briew kiba kmen na kiba kmen tam. Amen. Phi don ki ummat, ñiad ki ummat jong phi. Phi sngew ba phi pop, nga i bun ki briew ki ong nga la leh pop palat pastor, ki ïam. Ong nga tip ka pop kam ju pynrkhie ïa u briew. Rkhie tang 5 minit. Lom ka bam, ma bam ba thiang, roi sa shiphang la poi sha kpoh, da mih mih da ba sma u tung. Ka pyrthei ka long kumta. Thiang tang ha por ba bam, da mih te sma u tung. Kata ka dei ka jingshisha ba u briew ba leh pop ka thiang tang shiphang, hynrei kaba mih nangta ka dei tang ka jingïap kaba kthang. Ym don uno uno ba leh pop ba ngan ïohi u hadien katto katne por ba un kmen. Ngam pat ju i. Te dei tang u briew ba leh pop u sngewsih. Hynrei haba la plie noh ïa ka khmat jong u ban ïohi ïa ka diengphna ka jong U Trai, ban ïohi ïa ka jingïap bad ka jingshah ka jong u, ba ynda la reveal ïa u da U Mynsiem Bakhuid, la ïohi ba kumno ba kata ka snam ka sait ïa ka pop jong uta u briew. La ïohi kumno ba U Jisu u ong, la map ïa me kane ka sngi. Uta u briew em, na ka jingïam bad na ka jingduh jingkyrmen u long ba kmen tam ha pyrthei. Amen. Te dei ta ka diengphna ka pynpeit ïa ka khmat. Namar ha ka diengphna ka don ka jingkhawai, wat la da ka don ka jingïap. Un nguid noh tylli ka jingïap. Te U Trai un ñiad noh ïa ki ummat na ki khmat baroh. Bad ka jingkyrmen u paidlang jong u un shim noh na ka khyndew baroh, namar U Trai u la kren ïa kata. U Soitan, haba u briew u leh pop, um ju ïaroh ïa uba leh pop. Hadien u briew u la leh pop, u beiñ kylla ïa uta u nongpop. U Soitan um ju ïaroh ïa u nongpop. U ong, me la ngop mynta, shabash, very good. Un rkhie beiñ, un rkhie tahah. Shabash. Me la buaid mynta, very good, buaid shuh. Da thiah, da ïaid kum u sniang, ong long shuh kum u sniang. Par kum u ksew. Kyrsum kum u sniang. Un rkhie tahah. Bad ïa kata ka jingrkhie beiñ baroh, namar ka diengphna, u Soitan u hap ban sngap jar. Amen. Um lah ban rkhie beiñ shuh ïa kita kiba la siewspah jong U Trai. Namar u tip ba ka future ka jong ki, ba kata ka ban sa wan ka dei ha bneng. Ma u hi lade u hap ban ïam. Amen. Ma u hi u hap ban sngewsih. Te dei ta ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kita ki tiar kiba thew pyrshah ïa phi, ba u Soitan u thew pyrshah ïa ngi. Kita kin ym myntoi shuh ïa kita kiba ngeit ha U Trai. Ba kita ki thylliej kiba ïeng ha ka jingbishar kaba u Soitan u bishar ïa ngi, yn pynrem noh ïa ki namar U Trai. Amen. U Soitan um lah shuh ban pynrem ïa kita kiba la pynksan da U Trai. Amen. Ba la ïathuh lypa ïa ngi ba ka da jia shisha thik kumba la ïathuh lypa. Te un pynlong ïa kata ka sngi ha khmih, une un long U Blei jong ngi. Ngin khmih lynti ïa u, te un pynim ïa ngi. Une u long U Trai, ngi la khmih lynti ïa u, ngin sngewbha ban shad kmen ha ka jingpynim jong u. U Jisu, shuwa un kiew sha ka diengphna u khot ïa ki synran jong u ha kata ka kamra kaba haneng. Bad u shong hangta, bad u la ïabam bad ki synran jong u. U ong, to shim phi, une u long ka met jong nga. U shim ïa uta u kpu ba khlem thiat. U ong, une u long ka met jong nga, ïa kaba yn pynkheiñ noh na ka bynta jong phi. Bad hadien ba la dep bam jamiat u ong, to shim ïa ka khuri. Kane ka long ka jutang kaba thymmai, ïa kaba yn pyndep ïa kaei kaba u Jeremiah u la dep ïathuh lypa. Ka khuri, ka jutang kaba thymmai, da ka snam jong nga, ym dei shuh snam ki mrad, da ka snam jong nga, ong u Jisu. Bad hangta u Jisu khot synran bad ki la ïabam. Bad ki la leit nangta da kaba rwai da ki jingrwai Salm. Hadien jong ka jingbam ka don ka jingkmen. Bad shuwa ïa kata ruh u Jisu u da bsa ïa ki 5000 ngut. Tang ar tylli kita ki dohkha, san tylli ki kpu. Bad ynda ki la ïabud sah ïa u Jisu, u Jisu u ong, bam ïa ka doh jong nga, dih ïa ka snam jong nga. Kine namar ba kim pat sngewthuh. Ki sngewthuh bakla ïa u Trai. Ki ong, uei une u briew ba phah bam doh briew? Hato ngi dei ki cannibals? Cannibal de, cannibal ki dei u bam doh briew. Ka aiñ ka jong u Moses kam shah wat tang ban ktah ïa ka met ïap, une u ong bam ïa ka doh jong u, ban dih snam lei, ani, ym long ban bam ïa ka snam. Kumno une u ai ïa kata ka jinghikai ban bam ïa ka doh jong u, ban dih ïa ka snam? Bad kim sngewthuh, ki phai noh na u Trai. Bad don shibun na ki briew kine ki sngi, pule ka ktien jong U Blei, pule te pule hi, tang bym sngewthuh. Te dei tang ngi sngewthuh ine kawei. Ba u kita ki 5000 ki wan, ba ki la ïoh bam, ki la kmen, ba u Jisu u ong, bam ïa ka doh jong nga, dih ïa ka snam jong nga, ki ong, une u la hikai bakla. U la hikai bakla une u briew, ïa ngin ïa leit noh nangne, phuit ka nonghikai bakla, phuit ka nonghikai lamler. Ki ong kylla ïa u Jisu, la bam la kdang da ki klet noh pat. Ba kata ka jingpynkdang kam dei da ka bor briew, ka dei da ka bor Blei. Kim ithuh ïa u Jisu ba u dei U Blei uba lah ban bsa. Ki klet ba ki kpa tymmen jong ki ki la bam 40 snem da ka manna bad da ki ïar khiar. Ym dei tang 5000, 6 lak ngut u bsa U Trai ïa ki kpa tymmen jong ki. Ki tip uta u dei U Blei. Haba u Jisu u bsa ïa kita ki 5000, ki la dei ban ïohi te. Hynrei kim ïohi ba u dei U Blei. Ki i u Jisu tang kum u briew hi. U Jisu u ong, nga dei ma nga uta u kpu ban hiar na bneng. Bam ïa nga, u ong. Bam ïa kane ka doh jong nga, bam, dih ïa kane ka snam jong nga. Ki sngewthuh bakla. Lehse ngi ruh sngewthuh bakla ne. Ban bam ban dih ka mut aïu? Ban bam ban dih ka long ban shaniah ba dei U Trai uba la thaw ïa ngi. Ban shaniah ha u, ban ngeit ha u, ban bam ban dih, ban shaniah, ban ngin long shisha kita kiba la kylla dur ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ban shaniah ha U Trai. Bad ba ngin shaniah, ba ngin long ki briew kiba la pynkylla dur ïa lade. Haba ngi dih ïa ka snam, ka snam ka ai jingim, ka mut ka pynkylla ïa ngi. To ngin ïa pule kane ka por kaei kaba jia ha kata ka por kaba u Jisu u ïakren bad kine ki synran. Ka lynnong kaba 6, Ïoannis lynnong 6, dkhot kaba 51. Ka ong kumne ka ktien jong U Blei: Nga nga long uta u kpu ba la pynim, ba la wan hiar na bneng. Lada uno uno ruh un ïoh bam na une u kpu, un ïoh im bymjukut. Namar kata ki Jiw ki la ïasaid eh paralok, ki ong, kumno une u lah ban ai ha ngi ka doh jong u ban bam? Namar kata u Jisu u la ïathuh ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, lymda phi bam ïa ka doh u Khun u briew bad phin dih ïa ka snam jong u, phim don ka jingim ha lade. Uno uno ruh uba bam ïa ka doh jong nga bad uba dih ïa ka snam jong nga, u don ka jingim bymjukut. Bad nga ngan pynmih pat ïa u ha ka sngi kaba khatduh. Haba nga peit ïa kane kaba u Jisu u kren ban pynmih pat, em, ha kane hi ka lynnong ka don haduh kumba saw sien. Ngin pule kane ka lynnong 6, kane ka dkhot kaba 39, ka ong kumne: Kane te ka long kata ka mon ka jong U Kpa uba la phah ïa nga, ba baroh ïa kaba la ai ha nga, ngan ym ai ban duh noh ei ei ruh na ka, hynrei ba ngan ïoh pynmih pat ïa ka ha ka sngi kaba khatduh. U ong kumno? Hynrei ba ngan ïoh pynmih pat ïa ka ha ka sngi kaba khatduh. To ngin ïa pule sa kane ka dkhot kaba 40 hangto, u ong biang: Namar kane ka long ka mon U Kpa jong nga, ba u briew baroh uba ïohi ïa U Khun bad uba ngeit ha u un ïoh ka jingim bymjukut, bad ngan pynmih pat ïa u ruh ha ka sngi kaba khatduh. Ka mut ïa uta ruh uba ngeit ha U Jisu, U Jisu u ong ngan pynmih pat ïa uta u briew ruh ha ka sngi kaba khatduh. Ka don sa kaba lai, ka dkhot 44 ka ong: Ym don uba lah ban wan ha nga lymda U Kpa uba la phah ïa nga un da pynwan ïa u, bad ngan pynmih pat ïa u ha ka sngi kaba khatduh. Oh, U Jisu ngan pynmih pat. Ka dkhot kaba 54 mynne ngi pule: Uno uno ruh uba bam ïa ka doh jong nga, uba dih ïa ka snam jong nga, u don ka jingim bymjukut, bad ngan pynmih pat ïa u ha ka sngi kaba khatduh. Naba ka doh jong nga ka long da shisha ka jingbam, bad ka snam jong nga ka long da shisha ka jingdih. Jar uba bam ïa ka doh jong nga, uba dih ïa ka snam jong nga, u ïaisah ha nga bad ma nga ha u. Kumba U Kpa uba im u la phah ïa nga, bad nga ruh nga im da uta U Kpa, kumta uta uba bam ïa nga un ïoh im keiñ da nga. Une u long uta u kpu ba la wan hiar na bneng. Ym kumba ki kpa jong phi ki la bam ïa ki kpu ba ki la ïap noh. Jar uba bam une u kpu un ïoh im bymjukut. Ïa kine kiei kiei ruh u la ïathuh ha ka synagog haba ki dang hikai ha Kapernaum. U Jisu u kren. U ong, lada phim bam ïa nga, phim dih ïa nga, phin ym lah ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ta kane ka sngi ngin bam ïa kane ka doh, ngin dih ïa kane ka snam, ngi bam da kaba ngi pynthikna ba ngi shaniah ha U Trai, bad ba ngi dih ïa kane ka khuri, ngin long kiba la pynkylla dur na ka jingïap sha ka jingim. Amen. Amen. Bad U Jisu u ai ïa lade ruh. U pyni ïa kine ki nongsngap ruh hadien kane, u ong, nga long ma nga uta u dieng sohwaiñ ba shisha. Ïoannis lynnong ba 15. U Jisu u dieng sohwaiñ ba shisha, u ong, ma nga nga long u dieng sohwaiñ ba shisha. Bad U Kpa jong nga u long u nongsumar briew soh. U ong, nga long ma nga uta u dieng sohwaiñ uba shisha. Na u dieng sohwaiñ ka mih ka waiñ. Bad ïa kane ka waiñ ban pynlong waiñ, hap kheit na uta u dieng, hap buh ha ki kjat, kyrdem da ka kjat, ïuh da ka kjat, pynlwet da ka kjat, tad haduh ban da mih kata ka um sohwaiñ. Bad ynda la dep mih kata ka um sohwaiñ, hap thep ïa uta ha kita kiei? Ka lwasnieh. Hap tep ïa ka ha kata ka lwasnieh, la set ïa ka ha kata ka lwasnieh, bad ynda haba la set ïa ka, kata ka waiñ ka la long shisha ka jingdih. Ka kren shaphang U Jisu. U ong, nga long ma nga u dieng sohwaiñ ba shisha, ka mut ban pynmih ïa kata ka waiñ, u hap ban shah ïuh, u hap ban shah khñiot, u hap ban shah kyrdem, u hap ban shah ïa ka jingshitom. Bad kumta ynda la pynmih ïa kata ka snam jong u, la tep ïa u kumba la thep ïa kane ka waiñ ha ka lwasnieh, la set ïa U Trai ha ka jingtep lai sngi lai miet. Bad ynda haba la plie kata ka lwasnieh, ka mih ka waiñ kaba bang, kaba thiang, kaba wanrah ka burom, kaba wanrah ïa ka jingkmen, kaba wanrah shisha ïa kata ka jingsngewbang. Ka long kumjuh ynda haba la plie ïa ka lum jingtep, hadien lai sngi lai miet, u mih U Jisu uba thiang na kiba thiang tam, uba bang na kiba bang tam. Amen. Bad dei ïa kata keiñ ba ngi hap ban dih, ban dih ïa U Jisu. Lada ngi dih une uba thiang tam, lada ngi dih une uba bang tam, ka jingim jong ngi kan ïai thiang beit, wat hapdeng jong ki jingkthang kiba bun. Amen. Nga tip ba ngi im pyrthei ym don re tang kaba kmen suda. Ka wan hi jingsngewsih, wan hi jingkthang ne tai. Tang ba kata kam lah ban pynkthang ïa ngi namar kane ka jingthiang ka khlaiñ palat. Amen. Theh ïa ka um sohjew, ai shini shipela, mano kham khlaiñ? Um sohjew ne shini ne? Te ka dei kata kwah ban ong ïa phi. Lada ka long kumno kumno ka jingim ka jong ngi, lada ngi don ïa uba thiang ka bang beit. Amen. Lada ngi don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ngin long beit kiba thiang. Amen. Ksuid u lah ban pynkthang ïa ngi kano kano, u lah ban pynsngewsih ïa ngi kano kano, ber Jisu khyndiat. A kmen la ka kmen, tang la rkhie la ka rkhie ka jong. Ha ka jingkyrduh phi kmen, namar phi don ïa U Jisu ba thiang. Ha ka jingkpang kaba pynkordit ïa phi, phi don ïa U Jisu, phi kmen. Wat ha ka jingpang, ki jingeh kiba bun, phi ker sdang ïa ki jingeh, hynrei phi don ïa U Jisu, ka thiang kata ka jingim ka jong phi, namar phi don ïa u dieng sohwaiñ ha ka jingim ka jong phi. Amen. Bad phi dih na kita kiba mih na uta u soh. U Jisu u ong ïa kane kawei, u ong, lada phi ïaineh ha nga. 15:4 ka ong, to ïaineh ha nga bad ma nga ha phi, kumba ki tnat kam lah ban sei soh na lade hi lymda ka ïaineh ha u dieng sohwaiñ. Kumta ma phi ruh lymda phi ïaineh ha nga, ma nga nga long u dieng sohwaiñ, ma phi ki tnat. Uta uba ïaineh ha nga bad ma nga ha u, uta u sei soh shibun. Naba khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. U Jisu u kren, to ïaineh ha nga, u ong, bad ma nga ruh ha phi. Kumba ka tnat kam lah ban sei soh na lade hi lymda ka ïaineh ha u dieng sohwaiñ. Nga ngeit haba ngi snoh ha U Jisu Khrist, ka waiñ ka wanrah ka jingpynkhiah, ka jingkylla, ka jingpynthymmai. Nga ong ïa phi em, ngi don ïa U Jisu, ka jingim ka la kylla. Amen. Kumba long u Sakhaios, u la ïoh ïa ba thiang tam, ka spah kam ibang shuh ïa u. Ai noh, ai sha kiba duk, na ki shiteng, na kaba nga don, lada nga la thok shukor, kita ngan ai saw shiah ïa ki. Te lada ym pat ïoh ïa ba thiang te, dang mynnud phi. Ai nguh ba ka waiñ ka wanrah ïa ka jingpynkhiah ha ka mynsiem, ka wanrah ïa ka jingkylla ka dohnud ha ka jingim, bad ka da pynthymmai sha ïa uta u briew uba la ïoh ïa U Jisu Khrist. Amen. Ma u u la long ka jingtim ban pyllait ïa ngi na ka jingtim. Ka ktien jong U Blei ka ong, lada ngi pule na Galatia lynnong ba 3, dkhot kaba 13, 14 ka ong, U Khrist u la siewspah ïa ngi na ka jingtim ka hukum, da kaba la pynlong ïa u ka jingtim na ka bynta jong ngi. Namar la thoh, long ba la tim ïa uwei uwei baroh ba la sdie na u dieng, khnang ba ka jingkyrkhu ka jong u Abraham ha U Khrist Jisu kan ïoh wan ha ki Jentil, ba kin ïoh pdiang ïa ka jingkular U Mynsiem da ka jingngeit. Haba ngi ïoh dih na une u dieng, ngi ïoh dih ïa ka jingkyrkhu. Amen. Ka jingkyrkhu jong no? Jong no? Jong u Abraham ha U Khrist Jisu. Ka relate biang ïa ka jingkyrkhu Abraham. Namar u Abraham u la ïakynduh ïa u Melkisedek. U Melkisedek u da wanrah ïa u kpu bad ïa ka umsohwaiñ bad u da ai ha u Abraham ha kata ka por, bad u da kyrkhu ïa u Abraham, bad u da kyrdoh ïa u shisha hadien nangta, ynda haba u la kyrkhu u Melkisedek ïa u Abraham, u Abraham u ai kawei na ka shiphew. Ka jingkyrkhu ka jong u Abraham, kaba long original, kaba wan na u Melkisedek u syiem ka Salem, kaba kren ba u dei u Jisu. U Jisu da lade u wan ban ai u kpu, wan ai kata ka umsohwaiñ. U da kyrkhu ïa u Abraham, ba u Abraham u long ba la kyrkhu. Bad ka dei kata, namar ba u Jisu u la bah ïa ka jingtim ha ka diengphna, ka jingkyrkhu kumba U Blei u kyrkhu ïa u Abraham kan wan ha ngi baroh kiba ngeit. Amen. U Abraham u la tymmen, um dei shuh un ïoh khun, u ïoh khun. Um dei shuh ban riewspah, u riewspah. Um dei shuh ba un ïoh ei ei ei, hynrei U Blei u pynmih ïa ka jaitbynriew syndon na u. Bad ma u u long jingkyrkhu ïa ka pyrthei haduh kine ki sngi. Bad na u u mih u Jisu Khrist ban long ka jingpynim ïa nga bad ïa phi. Amen. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, haba ngi don ïa ka jingkyrkhu jong Abraham, ngi ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu kaba kynja doh, ka jingkyrkhu ba kynja mynsiem, ngi ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ïa kaba ngi ïoh dih ïa u Jisu, ba ngi ïoh bam ïa u. Ba nga ngeit ha kane ka sngi, katba ngi nang bam, katba ngi nang dih, U Blei ruh u nang pynshai ïa ki khmat jong ngi. Ïa kaba ngi nang ithuh shuh shuh ïa U Trai. Ïa kaba ngi nang lah ban ïeit shuh shuh ïa u. Bad haba ngi bam ngi dih, ka jingpyllait ka wan ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ka wan ka jinglaitluid. Shah teh, shah khum ha kano kano ka pop. Shah teh, shah khum ha kano kano, kaba kumno kumno ha ka jingim ka jong phi, haba phi bam phi dih, ka wan ka jinglaitluid. Trai un ai ka jinglaitluid ïa phi. Ba phin long ki briew kiba seisoh. Ba u la jied ïa phi. Ym phi jied ïa u, u jied ïa phi, u thung ïa phi, u ong khie leit. Ba phin long kiba seisoh, ba ki soh jong phi kin long kiba ïaineh. Ba dei tang ngi tip ba la thung ïa ngi da U Blei. Ïa ki Israel la thung da U Blei, ki la fail, U Blei um fail ïa ki Israel. Ngi ruh ngi la fail kum ki Jentil. Hynrei U Blei u khlem fail ïa ngi da kaba u ai syndon la u jong u Khun jong u, ïa kaba un ai ngi ïa ka hok. Ïa kaba kata pat ka jingai ka jong U Trai kan ym kut, namar U Blei naduh kper Eden u kwah ïa ngi ban ïadon, ban ïabam bad u. U kwah ïa ngi ban ïai continue ïa kata tad haduh ka hima ka jong u. Amen. Um kwah ban miss ïa kane ka fellowship. Um kwah ban miss ïa kane ka jingïasyllok, kane ka jingïabam lang. Namar la ïabam naduh kper Eden. Bad u ong ruh, kata ha ka hima ka jong nga, kaban sa wan ruh ngin ïabam lang bad U Trai. Amen. Jingpynpaw ka lynnong ba 22, mo, shu kynmaw kane ka por, ngi pule kane ka por. Ka dkhot kaba 2. Ka ong kumne. Bad ha baroh arliang jong kata ka wah, a don u dieng ka jingim, ba sei noh 12 ki jingseisoh. Ha u bnai u da sei noh ïa ka jingseisoh jong ka. Ba ki sla jong uta u dieng ki long ka ban pynkhiah ïa ki kynja bynriew. Ka lynnong kaba 19 ruh ka kren ïa kata, ka ong, dkhot ba 6. Ka ong, nga la ïohsngew kum ka jingsawa u paidbah byllién, bad kum ka jingsawa shibun ki um, bad kum ka jingsawa u pyrthat bajam, ka da ong, Haleluia! Naba U Trai U Blei jong ngi uba don bor baroh u synshar. To ngin ïa kmen, ngin ïa shad kmen, bad to ngin ai ka burom ha u. Naba ka jingshongkurim ka jong u Khun langbrot ka la jia, bad ka tnga jong u ka la pynkhreh ïa lade. Te la ai ha ngi ban kup ïa ka jaiñ linen bani bakhuid, ba tyngshaiñ, namar kata ka jaiñ linen bani ka long kein ka jingleh hok jong ki riewkhuid. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, ba nga la ong ha nga, to thoh, suk kita kiba la khot sha kata ka jingkhawai shongkurim, jingkhawai miet jong ka jingshongkurim uta u Khun langbrot. U ruh u la ong ha nga, kine ki long kein ki ktien kiba shisha jong U Blei. U khot ïa ngi shaei? Sha ka jingkhawai miet ka jingshongkurim. Bad haba ka don ka jingkhawai, ka don beit ka waiñ. U khot biang ïa ngi sha ka jingkhawai. Namar U Blei ba ngi shakri um dei U Blei uban pynfail ïa ngi. Haba ngi la ngeit ïa u, ngin long beit ki briew kiba jop. Amen. Ïaroh ïa U Trai.